Te mynta ka sngi pat kumba ngi ïa tip mo mynta la dei ka por bam sohphe, la dei ka por sohphe. Te une u dei u soh uba long seasonal fruits ngi lah ban ong mo. I jingbam u soh Khasi uba mih tang tang ha ki aïom kumne. Te mynta ngi ïa don hi hapoh trai dieng, te sa ki boit ki la ïa don ti trong dieng. Ngi mut ban ïa kheit sohphe. Te ngin ïa khleh sohphe noh bad kiba tam ba tam pat de ngin ïa khleh ashar. Jing i bang ïa mad sha ma. Ha ka thiang. Jingbang.